Kalong ke basutanat baka Gordon Robert Hospital kajaka sumar kabaha pakajingpe jingkemi jungka kasi jentia Presbyterian Assembly shua bakan rake kajingdap shispa asnem haus nem banwan nadu balaseng yaka kalala ban penyiar shushu yakajing syakri yaki parabreu hakaleng kejaka wat hadu kinong kendongru kate kajing syakri kabahatam baki bor penyiar jong kate ke hospital kilong dakabate yaki jaka sumar kibalatip kumki Rural Health Center. Kat kum gaji tu jungi bor peniaj. Jong ka Robert Hospital long baki Rural Health Center. Kibla depte kidon lightly kawe hamo plang light mo siang tang sning. Bat kabasau pat hamiriau ya kabala pli hakas nginengkong ya tega jakal ais ngubha da ikong nightingale dingdo. Ibri ikun ksiu jung usim soin sings usim juki hima miriau hakipor ba menshua. Ya katega sentar lapli pa da ba broading nong sig ubade UMLA ka motor ration bat ubade ru menteri ketenat water resources bat ketenat humgat jong ka sarkar jela ubala long ru kum ukongsan nangta laidan lang ru uba jambor war MDC ka Paryong motor ration constituency ubade ru UEM bade pe yak ilaka ubala long kum usembut kongsan hagate ka sngi laidan lang ru naduki bor peniaj jong ka Robert Hospital Reverend JS Lengdo moderator ka KJP Assembly Reverend SS Majau Senior Executive Secretary ka KJP Sensemgi teman besan FJ Mairom ki teman besan kinotrai ka Robert Hospital kiri orang ba bat kinelam jung kajing sang samla miriau presbytery Mariau RSC Rural Health Center kabasau hangne po Mariau bantakasmi apan bana bala pli kan ko kejongi ha kan ko por ban pli ya kan ka RHC ka Rural Health Center hangne hapo Mariau lingba kajing penyaj bat kajing kemi kajing jungo lingba ka Gordon Robert Hospital kujungi ngaso bunong hangne kani kajiwan kajungki kalong ban ai jing penkhia kalong kepada sudon kam hadu kata-kata ba uji suru bat kayala bat kalong nong penkhia te hangne ru ngidon art ligi jaj mo hangne mentang ngidon arjaj kijing penkhia kawai kabangi pli ya kane ka RHC hangne da ki babun hangne kila de ki doktor ki retired doktor ki experienced doktor kum doktor madu roken nongrum doktor longkoi kibala don rakat badangi kibala long ki nong penkhia banirap yangi probriu bat haneru ngi donru ki nong penkhia namta ki mensim kujongi kita kidai pastor moderator kujongi kibadon hangni ngi don arjat hangni ki jing penkhia ngiyo ya ki jing penkhia na ki probriu ngiyo ru ki jing penkhia na ki probriu na kamanta keba kijing im keba kenja mesim kucung ka jing kentu confirm na benta kani ka Robert GH Gordon sejongi ki nong peniat jong kani ka komiti kalong ba kin don ka jing sngok hia haba kila pli ia kani ka branch ka jong pi ka sin ka basau ai ba kani ka jing pli ka kti ka jong pi ya kani badang thamai hang ni po Mariau pinadon ka mesim ka jingno senyang kibut kisap ku jong pi pinno ha kani ka jaka ba khnang ba ki briu jong kani ka jaka ka jungi kin yo mat ya kata ka jingpun khia ka jingpun ko na kani ka kti jong pi na ka branch jong kani ka GH Gordon Robert ka jungi